hang ne ngin yo ban pelong ya ke dia seng nong prei jong mentau snem hakane kamadan he bala penbet da ka balang ble mkhya sam puryang jaga ka ba itnat pat ka ba don halor jong ulum te ka pandar ka bala sna di probanget lasai ngin yo pelong hang ne ke dia seng di kermen bo train yo ban kerkhu ban yo ban panem ki min sim ki bokodor ringkat ki syakri ki jong trai ki ban yo ban ai ya ka ktin ki jong blai baro sisngi hagane ki jeseng namar kata ngi kerpat ya phi ap yo ban wan ki ni jeseng kat ki bala ban wan train yo pen khia ban met ban men sim kham ta mun pen im ni ki men sim ki ba tlot ki ba swai ringkat ki khubor ki ktin yo blai ki jing duai nek syakri bokodor ki jong trai kan maru agi jing duai bo blai yo ban kerkhu gerbang da ki jeseng won pentap hagi dono tu ki banget do men sim ko jong blai amen.